U MLA ka maulai ba Bright Star Welmar banyang ulat herting ki MLA ki babatai start menta ya reservation policy namar ha assembly ki menurut bankren mentapat ki perta ki halasha ki paitba U MLA ka maulai constituency ulakam tho babaro ki sengsain sima ne ki political party ki bo ya ka reservation policy ne ka bha thungkam thungjam haki manifestos ki jongki Henry ondala job ka election part ki snap jarno Ulayathu bahadin ka High Court jangka jela Meghalaya kala hukum ban penteri kam ya ke rooster system nadu usnyam khat khandai nyu puar ki samla na kajai bin riu garo ki layo nong shibun kat baki samla na khasi jantia ki ladu nong shibun ula ong baga seng VPP kala shimkhya ya kani ka kam reservation policy bar ki ladawa ya ka sarkar ban penkelano ya ka reservation policy da ka bethung ya ka expert committee Bad hadin ke jing shimkhya jongka VPP la pendukno ya ke roster system nadu usnem khat khandai nyo puar bad kumta ka bha yo kam yo jam menta kala long kumjo hapdeng ki khasi jaintia bad ki garo Voice of the People Party pat ba ka babu hapo ka manifesto ka jongka ban review ya ka reservation policy ki weiru ki political party ki la bu hapo ka manifesto ka jongki banong ladangi wanna ka bor ngin review ya ka reservation policy Henry Sausi pai ba kita ki badan ha ka bor kita ki party ki belabu ha ka matre kam ka jongki ha ka manifesto ka jongki banong bangin review ya ka reservation policy on the klapoy ya ka sarkar kiskap jarjar Henry ka voice of the people party wala da ka dan tang sawat ngidon ha ka liang persya Henry ngiong ya ka ka bangila clear show pai ba ngila let show pai ba wala lagi don nakaliang persya ngin yakon ngin ra ini kamat banyak keren bagalong ka jindokam nakamta ka riba ka chat beri nam ki kon ka jong ka jong pi ngila ra ta kamat ban keren hapo assembly ndai ka baca uci minister ruang ngamtre banyak keren namar balai nama kata ka rooster ka kepalawan napo ka yang kasri napo ka high court ruang ngamtre banyak keren Henry wong lada pimon Kilat sakay yang kasri. Andai kum kinong ilam sa voice of the people party ngitip basnaan day hapo kayong darbar tawan badya ki policy lasna da ka sarkar. Ndai kayong kasri ka basnaan lani ka basna policy ngiyong balay gilet sa ka kasri. Andai yong lada ka sarkar kam tre banyak keren. Ngiyong ngin let show pai ba ngin penlong ni ka jingaki bat pai ba ling ba ka jingkersan ka jopi. Ndai ka voice of the people party wanam stu bakala Badai ka voice of the people party ka bapin kongu ya ka sarkar Henry day mapi patpa ki bapin kongu ya ka sarkar samna ka jungi kinyo tangkom baar lightly ka babuan kala let si perlok garo ka jungi namar balai la penokam ya ka rooster retrospectively nadu khat khandai spa nyo puar pila jukli ka ba kita kinong yalam ka jungi kinong thalang ka jungi kinong mi khat ka jungi kilale ha ka por hatu kimput bagan kita ya ki kon samra gitu ni Henry kim sim lakren ruem kim sim lakren oh kelakta ki paipa ki kbe ki pa ki ong mentoyu ta man pha puli ki khun namar kalawai kalong ke bedum kinum yo kam kinum yo jam su ya yu ut kala ong ba mentoyu man pha puli ya ki khun Henry kan ong ya pi kadai ka voice of the people party ha ka jingaki ka jongi panggila ong badokam man review ya reservation policy da ka babu ya kata ka expert committee ka ban review ban ai ya ka suggestion ya ka government ban review ya kata reservation policy ban nalo kata ngila omru ba pidongkam ban pendu ya kata ka rooster kumba pi pentri nadu usnam khat khandai spa nyo puar deina kata ka daw pai ba hadian ka jeki to voice of the people party kai ba pioi dalat kam menta layo markat jurupian mo lat kam kulit ingriski dan kibawan singi kam ani balai yang yo markat ju pat ki parlok garo ni om na kalian jingi dan bok kan mo dan bok maka voice of the people party kala ki bak dang yo biang salpo lem tadai maka voice of the people party kaya ki na ki lai hajar jan lai hajar ki pos kulit ki balai benani yo tang lai spa ru yo ngemyo ka voice of the people party komba ka kren kale ya kata wat nom sya penthami kidon ki batai sta lagi di sigi pemta oh assembly kami dot ban kren dawan si upai ba ki ban batai ban pen bakla ban penthami upai ba
Kelahi kita kebakaran hakat tempat nak. Ban pentame ke reservation policy bagi keren for assembly. Yoi, kem keren, kem lat tampan angro for assembly. Ada lagi wan syupat ba pan lakum kitu kikla, kiberem, orang kikot, bagile maki, hana ban ben. Ya ke VPP, nginginut ban keren, namar umday tamay keren nak sintur, hendak ngilale ru dah kekam. Ban nginut ban keren, namar kadonot kadongi kalau ke bebet, kadonot kadongi kalau ke bakhut. Kata kadai, ke Voice of the People Party.